Peit ki jingtynnat ki jaka shane phi paralok peit. Kane jingkieng kaba don sha Umsngur bad ka dei ha ka jaka kane sha lynti Mawdon. Te kane ka dei ka jaka sha kaba itynnat, kane ka jingkieng phi. Te ka jingkieng phi. So kane ka jaka sha kaba itynnat. Te kumjuh i actress, i actress i dang practice shisha. Nangta ki actor i dang bun kam ha ka ring video ïa i. Kumjuh i Bah Anthony i dang bun kam ka ring. Te kane ka jaka, kane ka jaka ka long sha kaba itynnat. Bad kane ka sien kaba ar ba lai, ba san ba long. Kane ka dei sha lum kaba Umiam mo. Mo kane hapoh Lumune, Lumune phi sha hapoh. Ka long sha kaba itynnat, ngi tip ka jingrwai, ka jingkren full ïa ha. So, kumba phi ïa like, subscribe lem ïa ka channel, ban supply ka Surja Entertainment. Bad kumjuh, ka Shiroj, ka dei ka para. Ka para jong ngi na ka channel. Te, ka hi, ngi sa ïa kyrpad.